Halor ke jingkli na kilat pathai kubor halor ke jingdon ke jingekran ba KMLA na ka Hill State People's Democratic Party achas PDP katau ba shakler warjiri ba metedios dekhar ba omjui i ki hakiran san yalap election nak bantau kertong ka Regional Democratic Alliance RDA ka kenhun yate lang hapadeng ka United Democratic Party ba HSPDP katau ba Robert Jun Kharjarin nak banta ka election MP Lok Sabha National Parliamentary Constituency ka banlong hakakhandai terik we yong arjar pusau uba pensyait khar Presiden ke HSPDP Youth Wing Luong bakini KMLA kimpat jupen pau ni krani bakin num kersani ka dia haba juba ba khandai trik yong arjar apsau ya kate ke jingkli uba pensyai Luong ba kumbal sim ya karai ki don lang bai hak dia bat kumbalong ki nong ile kai ki don bai ki bot ile kai bat shushu ula kentu ya ki lat pathai kubor bat num kli ya kate bat pai ikar jongka election kalian jongka HSPDP ma represent ke HSPDP supaya syukok benong tang kumne haduk mentah kasni ngatrai ngimpat semi kana uno ka statement nak kalian jong i ba saklian bari ba metho ban ong ba ngimdan ya ka jing kersan yu ba Robert Jun tenrei kum ka RDI ngelong kawai bat kalong ka parti ka balong disiplin bat ya ka ba kasi isi kalara kile e katahi bat ka jing kanu ka jing ile kai ngidal nak jong strategy ka RDI ro kadang nak jong strategy te naik question ne kata supaya bija ke result kata kali nak kalian jong ka HSPDP. Thank you. Kon ba iet ngiju shat jing bam man la kasngi hatu ngila ju perkhat ba kabam kabangi bam ka tain em ya kamet jungi mai ngiju bam ya kini kiju ki jing bam man la kasngi bali kene ka jing keli minta kato ka dukan ration ba penyai uba raju uya thu yanga nrai man kapor yem ju yo ai ka jing bam ki batai kamet ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngidan yu kau 45 pabyang bhabat ngi. mai uni kau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni Kon ka fortification jong kau kanum kata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong kau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dai kon om dan jing pher la da dai ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu kau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u kau okum ta te kon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya